Ka New Nong Stoin Sport Club sa Chisenpat kan penlong ya ka invitation knockout football tournament arajar pulai arajar pusau. Kaban sedang nadu ka Shipoterik benai bakadway arajar pulai hakamadan New Nong Stoin. Ka tei ka tournament kadai ka bahe bha ha ka ba ka total prize kalapoi shadu ka khat arlak tingkah. Ha ka tei ka sngi ban sedang kata ha ka Shipoterik benai bakadway arajar pulai por CBJPM on yuk kejat ningkong da ka Ribhoy United FC Persya ya ka Jamshedpur FC. Ha katai kesni kan donru bat ka Lucky Draw. Ha ka bau bayok ningkong on ai subha da ka Bolero lane da ka Pisa lailak tingkah. Uba ar unyo silak tingkah. Uba lai unyo lai pawajar. Uba sau unyo shi pawajar. Bat uba san unyo san hajar tingkah. Bat kadot tiket kan long tang lai spa tingkah shitiken lane san spa tingkah arteli kitikan. Kumta hakatai kesni kan salong kejeng kapnya ha barok kawai kesor Nong Stoin bat kumju haki game ki ban nangwan. Kumta nagaleng jong kan New Nong Stoin Sport Club ka khot kawer ya barok ki pajba ki ba i je ke football la ka long ki banajan bat kumjuru ki banajangai bat pinwan ban ai jeng Krishan kum si benta baka New Nong Stoin Sport Club baka nangla benang yai penlong ya ki tournament ki ba per haki for ki ban nangwan. Ki klub bat kunjuru ki football teams ki bawan ban yesi menta ha katai ke tournament ka ba he ha New Nong Stoin ki long ki ba naka jala mekhlia bat kunjuru ki banan syabar jong ke jala ki bala dairu ki klub bat ki football teams ki bala paunam ha lingba ka jingdon jong ki ya ki players ki bat tebit ha bat pin sayu i shushu ya ka fixture kabangan sepen i hang ne kublai shibon.